hadu nrugul kerbit ke Kanada Persya ya ke Qatar. Ngapriang subha parlo ke bisno teran page ya ke video hakane ke channel. Para ka jing lekai baar lane ka rautu jonga group stage lane kata ka match de tu kata ka Czech Republic Persya ke South Africa kane ka jing lekai ka kudno ka jing ya khaj tamar shigol. Pada rang pai kane ka jing lekai ka Czech Republic tang ka kelas step kala benlam khmat da shigol hakamit kebasan lengba umashal yakabol kabal asis da Alexander Joka patang kumne haga kelas step pamshama don mano palaban penki kajar pat kumta ka jing lekai ka kelas step kala kudno da shigol lanot Henry bawan pai pat ka kalamiat ka South Africa kala kunting pen pai kane ka shigol pat kumta kum kane ka mensimyale hakamit ka prapulai ka South Africa kala yo ya penalti bala shoot do te boho pen ya khaji ka jing lekai damar shigol patang kumne ka jing lekai kala kudno da ka jing ya khaj damar shigol pat kine baro arteli kitim kiliasam mar shipon persakawai per ka jing lekai jong ka match de tu jong ka group B kata ka Switzerland Persya ya ka Bosnia hakane ka jing lekai haka kelas step baro arteli kitim kim shimala penki ya kajar Henry wan pai para ka kelamit ka Switzerland kala kunting pan khore ka nam job kane ka jing lekai patkum kane ka mensimyale hakamit ka banyu pusau ka Switzerland kala benlam para ka jing lekai lengba ujohan da shigol lanot Henry hadin kane ka shigol jung ka Switzerland orang lekai jung ka Bosnia utarik muharimovic ulayo red card hakamit ka ba prapel Padlang ba kane ka jing yo red card jung player jung ka Bosnia ka Switzerland kala nyonting ya ka jing lekai pat kumta hakamit ka prapsau kala ban penki biang ka jar lengba uruban bar hakamit ka bakandai pau ka Switzerland kala ban tabiang sa shigol lengba ujahan padlam kepare ka jing lekai dalai lanot Henry hakamit bakandai pulai ka Bosnia kala ban penpai shigol lengba uimek Henry shwawan wai artar ka jing lekai kata hakamit bakandai pau plus nyau ka Switzerland kala yo ek penalti pada shoot da grenade haka pen kala ka jing lekai da sau lawai patang kumne ka jing lekai kala kudno da sau lawai persakawai pat ka jing lekai match day 2 jong ka group B kata ka Kanada Persya ya ka Qatar parhakane ka jing lekai ka Kanada kala penlim kuput ka Qatar dan reu lanot baladangi pai kane ka jing lekai ka Kanada tang hakamit ka bakan reu kala banlam kembali ka jing lekai lengba ularin perbut sekagol na Jonathan David hakamit ka baar kundai par hakamit ka balai pulai urangi lekai junga Qatar uta uhoman amat ulayo red card parlengba kane ka jing yo red card jong urangi lekai jong ka di Qatar ka Kanada kala shim kabu panyonting ya kane ka jing lekai para shwaman wai artat ka kala step kata hakamit ke basau pesan plus lai kala banlam kmat biang ke jing lekai lengba Jonathan David patang kumne ka kala step kala kudno dalai lanot bar habawan pai ke kelamit lengba ka jing duna breu jung kari Qatar ka Kanada kala nyonting bahai kane ke jing lekai Henry kamit ke bakandai pesan Qatar kala yo biang sakawai karat kat kata orang lekai ubakerteng umadibo Barlengba ka jing yo juga Qatar hadu artli kirat kat ka Kanada kala ya kunting perkala nyonting kane ka jing lekai par hakamit ka bandru pesau kala la ban penki biang ka jar lengba udailan saliba perput biang saku on gol hakamit ka banyau pesan para shwawan wai artar ka jing lekai kata hakamit ka bakandai pau plus R Jonathan David ula pendap ya ka hat-trick jung Padlengba kane ka hat-trick Jonathan David mentah kane ka FIFA World Cup ula ban yo tap hadu saw gol pat kumta ulalam kmat ya ka goal top scorer hakane ka FIFA World Cup menta usnam pat kumta kane ka jing lekai kala kudno dan reu lanot paladangi pai hakamit ya king point jang ka group B ka Kanada per ka Switzerland kila yo mar saw point kadba ka Bosnia per ka Qatar kila yo tang mar shipon te paralog menta ka snitang kine ki video ki bakendiat kublai shibon